Day hakanyo tarik Julai jong mentau sedam hajar punrio ba ke Portugal kan saya airing persya ya ke Spain kata hakarau of 16 ke bansalong ru hakapor khat arbaje lipo am bat ke ke ba ulamin yamal urang ya lekai jong ke Spain ula keren syaphangu Cristiano Ronaldo haswa ke nekamaj kalong sisa ke bat sko tenat bat ke balak taru ya ke donut jong ki bilian ngut ki riu ik football ha setelak ka perthei khu blei phi baro ti baju sngo tenat ban sngap bat ban pek ya ki video ha ka ka channel na ka por sha ka por ha shwa ka jing ya khun ka bala khmi lenti pha ha beding ka Spain bat ka Portugal ha ka round of 16 u kluar padang khna jong ke Spain kata ulamin Yamal ula keren da ke burom bat ka jing sngongu syaphangu Cristiano Ronaldo habala kali ya u da kinong tho khubor syapang ka jing sngo jong u banyakun persya ya u Cristiano Ronaldo ulamin Yamal ula ai ka jubab da ka jing start bat ka jing snoret hagaba ula ong komne compare la ka Spain kan yakun persya ya ke Portugal ne kano ka ken hun Henry lada ka jing yakun kalong persya ya u Cristiano Ronaldo kan long ka borom ka bakrau ya u namar u Ronaldo udah iwe na kirang yalekai u bakrau tam ha ka history jong ka football ha ka juru ka por ula minyamal ula banjur baka jing tmu ka bakong santam jong u kam dei ban pen i pait ba yalade ne ban yakun persya tang ya uwe urang yalekai pen ban ka thong ka jong u kalong ban yarap ya ka Spain ban khur ya ka jing job ban boy syakawat ka babut jong ka workom ha ka jing kren jong u ula minyamal ula ongru ladang yakun persya ya u Cristiano Ronaldo kan long kaburom kabakrau yanga Henry kathong kabakong santam kalong banyarap ya ka Spain ban job ngakwa ban job haman la kajing yakun komta kini ki kentin jong ulamin yamal kilapan i bawat la udang khana Henry udon ru kajing start bat kajing skorit om shumla keren da kajing sko sarong Henry ula ai kaburom kabadai ya urang yalekai ubala palong yalade kum uwe na kiklur ubakrau tam ha ka perthei football kane kajing yakun ru kalong kabakarpang namar ka pen ya kandu ya ar pating jong ka football hagaba hagawe kaliang don u Cristiano Ronaldo ubala palat saw kuisdam ka arta bat ubala job bunru ginam bat ki trophy ha ka jing im yalekai jong u ulami khmat ya ka Portugal la palat ar posnam bat udang tengru ban pen i ya ka sap bat ka jing yalekai ka ba itanat wat hadukin kisngi kibamenta kat ba hagawe pat kaliang don ulamin yamal ubadang khat prasnam ka arta ubalalong luparu uway na kirang yalekai ubapau nam ha ka perthei ha ka ba hakisnam kibadang syudap ulapan i ya ka sap ka ba kerpang jong u ha ka Spain bat ha ka klub ka ba udon bat bonro kipat ba kinget ba une unsalong uway nagi klur ubakrau tam hakisnam kibansawan ka jing ya per arta habne kini ki arngot kalau hadu ar polaisnam hakaba uway udai unong yalekai ubla thau history kat ba uway pat udang sedang ban thau ya ka history jong uhi ha kaliang ka jing yalekai ka Spain kala rong syakarau of 16 hadin bakala peremno ya ke Austria dalai lanot ka kenhun kalapan iru ya ka jing lekai ka ba itanat pha bat ka jing ya trailang ka papura ka Portugal pat kalapan tikna ya ka jaka jongka hadin bakala perem ya ka Croatia da ar lawe wat la ka jing yakun kalong ka ba Henry ka Portugal kalala ban khur ya ka jing job bat ban beteng ya ka lenti jongka ha kane ka World Cup
Na markata kajingya kun hap de ka Spain bat ka Portugal kelalong ruk away na kijingya kun kababun tam kinong kersan football ha ka parthei kidang ap kmi lenti om tang namar bagi ar ken hun kilong ki baklan Henry ru namar kalat ban yo I ya ka jingya kandu hap de Cristiano Ronaldo bat ulamin yamal ar ngut kirang yelekai na ar pateng kiba per Henry kiba don pat ya kaju ka jing tmu kata banyarap yala ka kanhun bat ban khuru ya ka jing job ka jing ya khun ka sapan I bamano ban rong sha ka quarter final jong ka FIFA World Cup ar hajar pun rio Henry haswa ban sedang ka jing lekai ki kentin jong ulamin yamal kilapan I baha ka football ka buram bat ka jing yale da ka mensim ka babha kilong kiba kongsan kum ju kum ka jing job ka perthei football menta kadang ap kmi lenti ya kani ka jing yakun ka ba kraw tam ba hato ka Spain kan lan bantam ya ka Portugal ne Cristiano Ronaldo un saya lambiang ya ka Portugal sha ka jing job ka jubab on satip tang hadin ba ka jing lekai kan sasdang kublai shibun ngin sekondu pat hakiwe ki videos ki ban sawan ki baman kapor